Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples Langpih Unit ka la kynnoh ba ki bor jong ka sorkar Assam ki dang ïai bteng ban thew ban woh ïa ki jaka puta hapoh ka thaiñ Langpih kaba hap hapoh ka jingïakajia pud hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka Assam. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka FKJGP Langpih Unit, u Bah Serbilin Lyngdoh, u la ong ba ki officer jong ka sorkar Assam ki la thew ïa ki jaka ki puta khlem ka jingmynjur bad ka jingpyrshah kaba jur jong ki trai jaka bad ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong ka seng ka la kyntu ïa ka sorkar jylla ba kan shim khia bad ha kajuh ka por ka seng ka la kyntu ruh ïa ki nongsynshar shnong jong ka thaiñ Langpih ba kim dei satia ban ailad ïa kane ka jingwan thew jaka jong ka sorkar Assam kaba lah ban ktah ïa ka jingïapynbeit pud hadien habud. Ngi dap da ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingphah thew phah woh jong ka sorkar Assam ïa ki jaka ki puta kiba don ha ka thaiñ Langpih. Kane ka jingphah thew phah woh ka long ka jingleh kaba khlem ka jingmon lane khlem ka jingkwah jong ki trai jaka, ki nongshong shnong, kiba dei hok ki trai muluk, ki trai jaka jong kito ki jaka. Te kane ka jingleh bad ka jingphah thew phah woh jong ka Assam ïa ki jaka ki puta khlem ka mon, khlem ka jingkwah jong ki nongshong shnong, ka pyni ïa ka jingleh donbor jong ka sorkar Assam ïa ki paidbah nongshong shnong hi baroh kawei. Ha kaba ki khlem da burom ïa ka mon jong ki paidbah nongshong shnong, la ki kwah lane kim kwah, ki shu thew, ki shu woh. Bad ki don ha kiwei pat ki jaka ba ki wan sop sop ban thew ban woh ïa ki jaka. Kata ruh khlem ka jingmynjur, khlem ka jingmon jong ki paidbah nongshong shnong. Te kane ka pyni ïa ka jingleh donbor thombor jong ka sorkar Assam ïa ka mon jong ki paidbah nongshong shnong. Na ka liang jong ngi ka seng ngi kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban tuklar ha kaba ïadei bad kine ki jingjia, khnang ba kan ym wanrah ïa ka jingeh hadien habud. Ngi kyntu jur khamtam ki sordar shnong, ki nongsynshar shnong, kumjuh ki paidbah nongshong shnong ba kin ym dei ban pdiang ïa kaba kum kane ka jingwan thew wan woh jong ka Assam ïa ki jaka ki puta ki jong ki.